Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka jingya ki sha tngan unong yalam ka Green Tank Foundation menta kalapoi shagasngi ka bahenrio balada ken hakakenta kalapoi shaga shispa arpho kenta tam ban shukdau ka jingya ki unong yalam ka GTF uba H ban sudor nonglang ka dei ban punpau ya ka jing persha halor ka jing tmu ka sarkar ban shna ya ka Taj Resort and Spa ha udau linong lumpong deng badan ha umnyam ribai district hagni ka jing persha ka GTF ka layo ru ka jing kersha ni ki babun kumba ka pau lingba ka signature campaign kumju ka jingwan ajing kershan ki seng bhalang ki seng san perthei ki reupat ba hakini ki hendru sngi balapnong ya ka jing khi hamadan malki shilong haba pentep habe dei berka kot ka khya uba retrailing do ula pentep ba uba h ban siudor nonglang ha jingwan ki doktor menta ka step ki athu ba ka jing tlot kala nangjur bat kila pha bandra no sha civil hospital Hendai Chairman ka foundation ula kentat. Menta ka singi ka karsau terik kalau ada ka singi ka bahan drill jong kani ka jing sha jing it klam bokor ka jing long ka jing man ka health condition ka jong i chairman ni jong i kala kham no bat ka ki biki ong ki doktor bener kala kham deteriorate namar nakaliang ka jong ka DMHO hi por biki wan medical examination i kila suggest ban ra no i support civil hospital banyo ya ka treatment tamban nakaliang i chairman ni jongi te lapan sai kawai ba la dalong kumnu ru dari leiru nomle chatai support civil hospital banyo ya ka treatment namar ba ilashim ya takarai ban shom bi hani tat hadu bengin dayo ya kata ka jingdawa ka jongi bre ban wengno ya kata ka project na ulung pondek ka te idi bet namar nakaliang ka DMHO ti ang kat badang la penjur tang penjur ka jing di ka jing di ORS te idi hi ki takat no litar tang tip tang ka tingi ai be hi khnang ba kanum dan ka jing sendam jong po bat khamtam ka jing ing ka jong ka asid namar sisin bla sha than te bi su ka kieu ka asid sha kini ki rendang ting ya penle ban ai ki sa ki ORS khnam kanum kieu ka asid bat kan long pat kan kala jing pang pat kan kamu tahu kan hakani ka movement ka jongi kani ka agitation ka jongi demonstration ka jongi ngidan laingut hi min manga i chairman i bayalam ka jongi satkan tang manga bat iba walam balong advisor jong foundation ngidan tang ban senran